Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kibor Sarkar jong ke Jilla Arunachal Pradesh ha ka shitarik mentau benai kala pentip bahaduk Ngut Dkhot jong ke sengking atia National Socialist Council of Nagaland kilawan ban Pyndem wat no hakmat kibor shipai jong ke 6th Assam Rifle haringkat ke jing donlem kibor pulit jong ke te Jilla kete ke jingwan Pyndem wat jong ke Dkhot ke Nscn kelaja ha ka than tirap district jong ke Arunachal Pradesh. Lagi Ngut Dkhot jong ke Nscn ke belawan ban Pyndem wat hak te ke sngi Ngut Dkhot jong ke Nscnim Ngut Dkhot jong ke Nscnu but we Dkhot jong ke Nscnk ya hak jingwan Pyndem wat jong ke te ke Ngut laya thu bagi lawan ban IT ru ya ke santli ki pistol bat kato kat net li ki kuli hak jing pelat kerwo jong ke tenat shipai Assam Rifles kila pentip bana ke jingla jong ke tenat shipai haringkat ke jing snok ketilam ki pulit hak than tirap kumjo na ke jing kershan na ki nong shong snong hak than kila ya thu ba ke than tirap district menta kala kelalong kum kowe na ki than hak jela ka ba shong suk shong san na ke jing hiar bada ke jing duna ki kam pentriam jong ki sengle no ki bor shipai kila ya thu ru bade na kete kadaw ba ki te ki Ngut Dkhot jong ke Nscn lawan ban Pyndem wat yaladi hak te ke sngi na kadaw jong ke jing bam ni hap jing mut jong ki bat ki mat play kam jong ke sing ban thombo ri ki pat ba bat pin kala lang ni ai kite ki Dkhot ke sing ki lawan ban Pyndem wat hak te ke sngi kala ya thu ru ki Pyndem pat sedang no da ke jing em ka bathamai ka ban te ki em lang ka sa lang na ka benta ka bha kam yat jong ke jela